kumba ka pawiyang tu social media ti ka jabo ado ka la pen Kenya ki Kyndon jong ka food safety but kani kalalong ka very serious matter ti nakaliang jong ka commissioner of food safety ngila shutdown try ka temporarily kanawan yo ban le yaki badon kambaro kat kum ka protocol as prescribed da ka FSCCI ngadang ab baki niki food safety officer ken wan raeng ay ka report jongki ke iga jing lap jongki ke iga jing shem jongki te ngan sala ban page pade ke iga kat nupor ngila ban puton hot kadang ka video ba viral dai ba dan ke vaksin tian ko wang kha kini kidai na ka restoran ne ka tum ka jing lap jongki ne kadai na tu restaurant ho iya satiar satu shawa angkramo tu kadai go angkra mana mesti kadai tang ka to ko wai ka restoran ne kadang dan shoot wai ka mene tinga ngadang let tang ka tu ko wai na marba ka phi kam dei ka basuk man chulit chupit man chumi ban let chiki wai te em nomor ka kam chumi kam long kumta ni ha ban ya detail ya ki jingron kam kat kumba sya kan tingi na kada kan chimpo dingi bangin le batang ko week inspection ro kadang ka fine ne se da fine ya ka to ka restaurant definitely Kyndon ka fine ngilaban ngam nang ban ong kata tat hadu bangin dala ayo ban shim bishar kum ka report ka baki niki food safety officer ken support up shanga ngin sa laban pet padai kita kadang em le se ka like khandra biang ne surprise inspection moi company ki ne dukan ko polo iba tibon hal se dukan ba jebo nakapor ngilet but judan bala ban yo por ban shong klik ti office but buat nakaliang jongaru ngalen te ngimla pa de ban ong ba kanu ka ba khut kanu ka ba jabo ringong ipi ka nilili ka cozy bar ka bang idang let mene kanili hau banai dang shen dang shuwan dang dep inspection dang dep one check dang dep pet namar ngi don go ki initiative nga ka bang initiate yaki bakin le on hygiene rating ti ha kitu ki por ka bang let inspection ka bang le yakini kabyang ka bet na dong shodong ten re kai ka bichiar rangkhat pade ha kini ki khandiat banai ngim la ban tip ye kata ti imat long nakaliang jongki pade ka la long hadu kat tu kan ka jing bom khenbriu ka bala long sama palat ke kenia kala kila pen kenya ka an kat kum ka schedule 4 jong ka food safety and standards act kenia kalong ka ba yanga bangan ong ba babalei na ka ikadaw bakini kim ken snap ya ka food safety ti lesie ka long ka jing kensting ka jongki hakabe dei bat ka bam ka di mo ka kata ka bangi ong ka seafood na ka benta jongki pat nong bam baro ngela ai yaki ngong ipi ngela ya la palat ya ka ka bangi dei ban le ngela ya sha ban betin ban yalam yat lenti ki hakarukom ka bedei ngila ailut iki bat bor bat buit bat por bat sor bat jing he kai bat training bat inspection bat na dong shodong ngila long lenient laban ong hakini ki por bat kisngi ki ba la dem te la nyo tang gitu ki ba lalong shabab palat shisha upot kata kamut ngila asim drastic action nang tuang tu ban ngila khang tinre nang ni chakmat kani gade warning ya baro ki nong de marba mardi ki restaurant ki bar nang ta ki tea stalls nang ta ki cafe nang ta ki guest houses and hotels and everything ba ki day ban ban shimkhia ban penbiang penbit ban le ko namarba nang ningin ya nginom map shu yano ruya nang ningin ya ngin no map shu ngin haban take a very strict action kan naga benta ka jingkot jingkhia jongki pat nong bam nong di kalong ka bashir khaya du kata naga benta ba mo ka ba ka jingle ka bom khen bri jongki ka kta ya ka kot ka khia jongki nong bam nong di
kakta ya baro nadu iklong hadu ki rangba ki temen kisan bat baro tikani kalong ka ba nakaliang jongi ngila ay kani ka warning lengba kani ka lat pathai khubor lengba jongphi ka phila ay ngi kani ka por ngashimre ka kabu ban pentep chiki pai ba baro bakin kitkhia ban le ya ka ka kamram namar ba nangni chakmat ngin hap ban shim action but kani kan long strict action hot ka de kata ko mga si ong barabor but food safety is everyone's responsibility ka food safety hi babin yo hi ka food ya ka bam ka di ka khot ka balat ni ki jingma day ban shet ban tiu ban pen kre ban krom ya ka ban de ya ka ha ka jaka ka khot ka bit ban shet ya ka bam ka di ki dukan ki ba bit ban de ya kini ki jat jing bam jing di bat nang ta ba de ya ki pat ba ro kum ju bakin long ki ba pet perman ti nakaliang ka jongki barabor ngi ju ong ngi ju penslur baki de ban wan shakhmat ban bu ka complain ka jongki ngi long available nakabenta jongki pat ba te hajaka ba pin lecture social media ngong ipi ba ngalong ka ba ya ngi ha ka food safety ba ngin phai ban pet ban lani bangin pet ya kata ka social media but ke jingtip jongi halor jong ka jonga ru ha ka lor jong ka ni ka banta ka long ba ki don ki well wishes ki ba shimkhya ban pha ya nga ya ka tu ka video limda kumta ngam ju don por ban check social media but na kata ka daw le si la da aya social media kanum la ban poi singi hadin slim por ten rei don bok ngong ko mga laong ba ki don kini ki well wishes ki ba immediately ki pha ingi ya kini ki video ki pha ingi ya kini ki complaints ti kalong ka ba ka klo yangi bangin take action ti ngi penslori ki pa ba ban file ki complain ki jongki kin file ki complain ki jongki but kin laban one show office nang ta ki laban let haka ka portal jongi ka food safety connect ki laban file ki complain jongki hangto but nang taru mentangi don officially ya uni u state phone number uba ki laban file ya ka complain but chen pin sa yu iya kini haka bangin kini ki restaurant ki guest houses but ki can happen display you can happen display ya uni state mobile contact jongi haka ba ki pat ba kin laban file ya ki complain ki jongki mdei tang lada ki shamba ka to ka restaurant ka ba ki letbam kambiang kambit nri ki laban make use uni uju number ban file ki complain ki jongki shangi directly but kani kan long ka ba klo yangi ban yo ban take action lakhang hot nadu men yang alawan dalade personally yang alawan men step chat ye but menta ki officer jonga laingot ki dangdon hang tu ban pet ban le lo ki badon kam kat kom ka protocol ti reina du men yang lakhang ye la issue la ai temporary emergency shutdown